U General Secretary jong ka United Democratic Party, Dr. Jemino Mawthoh, u la ong ba ka jingmih jong ka Voice of the People Party ha kane ka election MLA ka la don ka jingkylla dur khyndiat ha ka election. Haba ïakren bad u Dr. Jemino, u la ïathuh ba ka jingmih ka VPP ha kane ka election ka don ka jingkylla dur ha ka jingjop jong ki katto katne ngut bad kumjuh ruh ka jingrem ki katto katne. Te wat lada ka jingkhmih lynti jong ngi ka long kham bun ha kane ka kynti kaba mynta. Te hynrei na ki daw kiba bun, lehse mo ngim shym lah ban ïoh bun seat. Te hynrei lada ngi ïanujor ha kaba ïadei bad ka election 2018, ha kato ka por ngi jop tang hynriew seat. Te hynrei mynta ka party ngi la ïoh ban pynjop haduh 11 seat. Te lada ngi peit ïa kane ka vote share ha kane ka election kaba mynta ruh ha Khasi Jaintia Hills, ka vote share jong ka UDP ka long haduh 24.62%. Ka NPP, ka vote share jong ka tang ha Khasi Jaintia Hills ka long 26.44%. Te lada ngi ïakren ha kaba ïadei bad ka performance jong ka party ka jong ngi, nga sngew ba mynta ha kane ka kynti assembly elections 2023 ngi la leh kham bha ban ïa ka election kaba la dep ha u snem 2018. Te na ka liang ka jong ngi kum ka party, wat lada ngi la khmih lynti ban ïoh shibun seat, namar ngi la kwah mo ba ngin ïalam sa ma ngi kum ka party ïa ka state. Te hynrei ngi hap ban burom hi ïa ka rai na ka liang jong paidbah, ïa ka mandate na ka liang jong paidbah. Te ngi hap ban pdiang hun ïa kane kaba ngi ïoh mo, wat lada ka dei 11 seat ruh. Tangba ban ong pat de ba ngi long down and out, em. Namar kum ka party ngi nang ïai trei hi nangne shakhmat, ngi nang ïai pynkhlaiñ hi ïa ka party nangne shakhmat. Bad ha kane ka sngi ym dei tang ba ngi ïoh ïa ka report lane ba ngi review ïa kane ka assembly election 2023. Hooid, ka jingmih jong ka VPP ngi i ba ka don ka jingkylla dur khyndiat ha kaba ïadei bad ka jingjop election mo jong ki katto katne bad ka jingrem election jong ki katto katne. Te ngi i ba ka don kumta. Te na ka liang jong ngi ngim don ei ban ong halor kata. Te lada kano kano ka party kaba mih ba don hi ka jingthmu kaba bha na ka bynta ka jaitbynriew, na ka bynta ka state ka jong ngi, ngi ngim don ei ban ong ïa kata, ngi appreciate ïa kane. Te hynrei ma ngi pat de kum ka party kaba la rim bad kaba heh tam eh mo, ka regional party ha ka jylla, ngin nang pyrshang ïa kane ka effort ban pynwandur, ban pynkhlaiñ shuh shuh ïa kane ka party nangne shakhmat kan.